ka jala Meghalaya ka dei ka jala ka ba ki nong song ka chongka ki lumun ba ban ba me ka do masi nolor kiwe pat ki jai do wala ka jingpin mi masi oddo ka duna ba bat hap an chania na kiwe pat ki jala ban pendap ya ka jingdon kam Henry ka jingpen kam ka jala asam ya ka anya da jingri Cattle Protection Act House nam arajar arpuway kalakta ya ka jingpen poi masi da ki nong hi bat kani kala penlong ki nong oddo masi ban mat jing e ban penbiang ki jingdawa nolor kani ka jingkhai tu masi sa Bangladesh kalanang penselang susu hakaba ki nong oddo masi ki hap penyaham ya kador khai tu nakalian ki nong khai bat nong oddo ki penpa ba ki suyo masi oddo da ka ba chuli wat keleng bat na ki jaka khaput bat ka asam bat na ki nong rep wala kimpat don nong ri masi ki bari na benta ka jingtmu ban di do Kita ke jar sa ke sina asam ki plachu da wat masi snong sile yok ai we ar so staming man kalau perbuat biba sang baik kali baik lebih wan ka masih buat lah buat nong ket nong dia bangla tu biar sih kadar ka bawang mak itu tu nak kadar sih ka he tu in budar di sini sanpau itu nyopau prapau itu siamai tahu mentah banyo ya kamar tu nak so stem ha mar mengimla ban kompit baca ini ki masih bangla ma babuan hikiyat sa bangla masih te kadba kado hangi hania custom ha te bangin yo ya takador bang babet bangin yo ban dia pai ba kai ban kompit kalong no komta ma kador sa bangla long ka kham he kador tu ki mahajan masih baru khai ki pai khmat ba ya ka ya kini ki masih balik sa bangla kadba yangi hania ki badia kan ha yo hat ne snong thau kimda dan su kata ka jumut ban ai masih kai ma kador khamla siki baningi te nak kata kadau ngi kador hani badie bathet mangi kala adan jikata marka yo ga hat kaduna ngi syawat tu dan teng dan perlok badan atli dan badan laitli dan ngiyo ki snang lokal ma lokal kini ngiyo na snang na thau te dan bat bang si wara kumtu iwei atli kat bang yo ngi yasam lang ka jingya pher kalai pher jan marsiteng na kador ka mensua kum kador mensua masih mengithet tang lai pho wajar nei mentang hap thiet ka san pho ro pho mta kai wei masih ka dan ni ka jingta ingi likin dong khi bla em na ka ni ka kam ma te la dang myo kamar ka ba biang te ngi kamai ni kam ka don ka jingta ka ba ngim man se teng ru kador ngi hap pen kiu la dang ngim don jaka su bangin penmi ya kamar ma nama kalarem ani ka jenjar plat di mentata oh jenjar plat marpa al dendan nang tai yo mesti sini kador to plat ban kham shai halor kani ka khubor ushulong mil korwo ka atiar loyo bani krenbo president ka khasi jantia bocho welfare association uba ji walarpi ubala ong ba hakum kani ka jinghiran henrei ka do masi pat kadam ulong ru badan ka jingpoi sop ka do masi em na asam lengba ki khaput hakapon stem hadian bakal atrekam kani ka an te ka jing oddo te kala nang hiar su hikan amarha ka tu ka pon ngakan ma ngidang ya od hi kuntu life san sapu tli sngi tigi dang don hikan ki brio ki jongi ki baya wan ra ye ki tigi masi henrei wala ka tah tu ka pon padan lot tang kita ki balaya ki bala participate ang tu ki balaya dan sngo ba kani ka de ka wei ka benta ka bangi haban sim kia tiga ta ki ngedon balai san sapu tli si sngi dang ya od henrei menta te sngo snai phi babun e sau tli san tli ndan mesin od e ti long ka ipat ka ba sngo phla mentang tharai buat ki paranong odok jeng ni kim dei ban sngo ke ni ke jeng kran ke jongam ta kedok pakadap ti ka e ka ba penlong ni kata kedok ban dak ande ba od ndan ti ka e ka ba mangi ngitip mentah ni yo ngilai kran ha kan kata yo meladap kadon ka meeting jeng ke slaughterhouse ha ka ba buan ba ki department ke dan bentalang tinglai kendo I asisten komisioner ikong bukim nilai keren ni kan ke bentang yang ba ngi subah te ngi tip te mentang ba kadon kataka jingpoi ka ba sip sop jeng kido napo asam lengba kini ki bordar dah kado im lai sawaje mestap ki poi ti ki poi ka ba kumno ka masine ka muat ne ha ba kumenta kalat kayo omon kamuat bakanya tip ka de kamuat ni ka de ka mesti
ti kata kadang sa ong ki nong oddo kim dei ban sngo ya kata ka e jing kren ko jonga namar ngi hap kren ni ka e ka basisha namar ngi numla kan mangin ong bang manga te ma phi sngo sun e te mangi du kam ngin le kum no kam dei phi ban ya pen bat ka khoi ka subah jong ki tu ki bre nong bam kam long ka dei bang ngin bu re kata nya ban kren namar ngi tip lai sa waje kini ki kar tang step i pen poi tu ka do ti ka do ba kum no kilit penyap makin ni kebalayap lupa ni tip ke dia mesin ni ke dia muat tinggal air keren ya kata ada ketian kan bagi kong mukim rengkat bagi doktor juga veterinary tingin tarangin salah ban ada ke jing tho baki ke di ban sim kiai ke ni ke bentah ke baman sawah duk kata namar balai ke bam teh sakum ni kalawan artat saka ayam shit tip ke dok bakum no tilong kan ni kan kabangi ngi yo iya ke jing tlon jong ka sarkar kumno ban regulate ye kita kinong odo lada he layak hi lengba ka an ba kini ki do ki ba ki dia ki long ki bobyang ki bobet tilong poi ba usungan kan mentau poi ba jeng itu padan te sisa ya kata ngin keren ba sampang ka ba padan pi babon hingi dang bam tang da jeng ngai su ong nong de ba kani ka senyang nata kani ka mesin nata sungai handai banda ka jing tip impat dan lagi ban bam kumta tekum kita pi tekum kita lada ka poi kanu ka jing ja kan ja ba namar ba ka de ka bam te lak nu yo sulong poisoning kunu te long suwa ba kan ja kata dan kam kan ka sarkar lang ba kini kita na rekam ki ba don bentai kan ni makin pentikna ba ka do ka ba ki ot ka de ban long ka ba khoi handai dewan sim khamar do re kan ni namar ka ba imah du ta namar kila supoi kido bam itu itawan kitu kido ki penyap yo wat yang kidon ngimong lut balong kumta kidon ki ba ot hok sisa sini ki ba yo hi ngi ku adu mentang yo da kini masih snong te kidon hi ngimong ba uta ni don ki ba yo ti long ka katelep no te kan ni namar ka masih snong ka kamrem katai ka bawan tai te tang ba la man penya te ka ma tip kawan ka dor sispa kawan ka dor arspa teka telepat ya gini kiba trehok ya kam kan te kita long ngihapan ya keren namar ngi ima sisa yo la sai long kumnu no babam dok masih kakta ka yo ngiru kadon te jing wanra itu kido ha ka por lai baji sa waji men stem ngitip hai ti do ba kiwan lengba riboy tip yo aboy ru keladon da tu pilih tip hi te long kumi kita kan de long ban husiar ba wakum kitu ki jaj do kim dei talele kim dei ban kio dei ban te lakam kan nakaliang ba don DC khongset u chairman ka managing committee ba pe ya jing oddo masi ha ka chaka oddo hamolai moyong ulo ong ba ki pai ba ki ba thiet do masi ki dei ban husiar ba namar teng ki don ki jing penyap masi sa asam ba damit pat ki pun poi de kisumu saki dukan snong ngan chimini kabu lingba ka jang fi kila patai khawar bang media ba ki pai ba ki ba thiet ini do masi menta ki dei ban long kiba ada kar ha nama kibun kibri sim kobu teng ki penyap ki masih syasam damit ki perpoi de semua sini sera sidukan sino ya kata ke jaro te rein ya kata ngingin lek kumno kaba hi bangin long kita ki nong up ban up mau ya ki ban up perman ya ki ban lam nakaleng sarkar kan sim jeng bai kan ni te renga kentui ki pai ba bangin long ada kar ha bagi thiet gini ki do bam joki thiet lagi dukan ba pishania naki bri ba pishania ba ju thiet rei man ta kin dan ki dukan ki ba mi thamai ni tai hoi ngam tu klar ka ta ka jing persiang tarikam la jong nu ru han rei kam de ban ka ji syukur ki ba kan ma kum ga ba i man ta ki dan ki penyak masih ki bordar ki dan ma mnong su pan ra de kali ni tai syu mat yap yun tu wara snong ki thaw jadi hadu kata je ga di kata ka wai ka ba ka jing ma ka apa kan yangi teng kim tep ngi bam mi ka do kaban long komno ki khnyang jing pang ni katai ta kadau long ngi na kalian joka MC hi nga kom shaman ko shimil kabu man karpa da mi pardo personang ko jingi bikin long adakar ba haba bithit ini ki do abang ko jongki na lang jong veterinary ling ba ki doktor ki ju kondok ba to ka postmortem long malaka step ikan te dena ta kadang so sungai ngi ong ba lada kado sha ba min abator teng inu ban ong mo bakal long basengan saban bam kan te rei mata ba kahiran kom ni ngimla kan penbor ki wiru begini wan khai ang the he ke song haki ba kom no ba ki song tho namar daot ang the kalong ma ki doktor kla dan kla screen shot kan